Ublay pi ki parlok ki baju pek ya ki video ha kane ka channel utip lang channel. Parlok mentatungina sengap ya ka kerwo na umadiak lalu. Kabadai syapang ka subjek Temple of Democracy. Temple dari ka jaka bangiwan ban mane blay ha ka tin kasi tempel mut ka ying mane. Namar kata di don saudong jengi ki ying mane bahe bat barit. Bangiwan kamtam sengi sonde ban wan mane yu blay try nong bu nong thau. Te kumta haying mane ni mane yu blay kumtaru ha ka sensyar ka khadar ni don ya ka ying jong ka jing sensyar. Bat kane ka jaka ni khot ka Temple of Democracy. Ha parliament ha assembly bat ha ki council kine ki jaka kide ki Temple of Democracy. Ha Temple of God ni mane yu blay bat ha Temple of Democracy mano balong blay. Upat ba udai ublay ha kine ki jaka. Ha Temple of God ni don ki pastor ki bangi jukot ru ha ka tin pareng ki minister. Kaju ru ha ka Temple of Democracy ni don ki briu ki belajet da upat ba bangi kot ki minister. Minister ka jengmut basisha jongka udai usyakri. Te kumta ki pastor kidai kita ki syakri ya ka jingim bakan jaman sim jong ki briu. Ki minister ha ka sarkar pat kidai kita ki syakri upat ba basyakri ya ka bah kamiat ha ka imlang ka salang. Lada ha ka weipat ka kentin baruk ki minister lah ha ki balang ni ha ka sarkar la khot yaki kum kita kinong syarai langbrot lani ki syefan ki pajba kidai ki langbrot ne ki syek tongin ya phai menta sya ka Temple of Democracy. Ka baningkong uei uta ubabet banlong nong syarai ka bakentup nadu ki MLA bat ki minister. Lada pinpej kat kum ka constitution kat tu kat ni ki basic qualification labu lupa nadu ka arta hadu ka pule putih bat kum ta terter Henry lada kat kum ki ki kendon ka constitution la senguthu barok-barok kin mi syakmat banyakun banlong nong mi kmat la syai la singi ka bae menta kalong baha barok ki jela kari India kentup ya ka jela jongi banlong nong mi kmat ka qualification ka baha klidu kadai ba pihak banlong ukrur pati lade umilianar lada pidon tangkap pisa wat lada pidon ki criminal case bat hapok jilru pila banyakun banlong nong mi kmat te kumta lada ki briu kidon kadak yong ne kita ki kriminal kila banlong nong mi kmat hato katei ka Temple of Democracy kadangla ne em ban khot yaka ka Temple of Democracy ka bas nguduk mensim kalong bahaka jaka bakan long ka Temple of Democracy kala-kala penban kum ka den of criminal ne ka ying kinong kamsniu ne kata ka den of thief ne ka ying kinong tu kini ki briu badan dak yong hato kila mo da shisha banlong kita kinong aplang brot bapa lada usnyang ba phila pen sumpen sat ba bat pen kup ya u da ki jan bapa ai un thia ru ha ka jing thia kumbat thia ki briu kialam ya utu usnyang syabar utang syuyo ikti kensan un mare bat kersum bat kakti ka jing keli menta kalong hato tang ba phila pen keladur ya une usnyang syabar ula kela ya ka jing long ba shisha jong u syapo ka jubab kalong em usnyang te usahi usnyang hi ti kumtaru tang na kadau ba pibun ka spa ka peu piyo ban kop ya ka jan ba thmai ka syuki thmai bat kadur ba idon burom ndre ka jinglong ba shisha apo dalele ru em kam kala u bala melin bantu u hap hi bantu u bala melin bantok u hap hi bantok tang na kadau ba piladon ha ka Temple of Democracy wat mut ba ka jinglong snyang kala kala na ka ne kadau jia ayu ya kilang brot ha ba kiyo nong aplang brot da usnyang wat kilang brot barok ru la kelas nyang no niju pendon kambha ya kan dikaktin hu ka bich nyang syu kelas nyang barok si arta ka jing im kum unong aplang brot kum taru kilong kilang brot ha ba yo nong aplang brot da usnyang kelas nyang barok kilang brot kum bala kedeu haneng baha ka Temple of Democracy upat ba udai ublai kisnyang ha ka Temple of Democracy kila mo shisha ban mane ya upat ba pio inem kumno ki pajba kisya penthame ha ka porjit nong mi khmat tang namar bakila kadang sya bat kadang dut kimut bakijit ya kirang kensai pheuse thik kumuto usnyang ubla penkum da kijan thmai badon burom tang syuyo i ha e badon kakti jak marek kloi tang ban yo kersumukti deina kane kadau uba perstun ubastat ukhot ya kane kakti da katunum bos kan mau kirang kensai ne ki theken sai
ki balong shisha kita kinong ablang brot bapa kim juya pli bat kajaj benriu ne bat upat ba Henry kini kislur kum using ubade usim ka klau bat kim salia ban atak yano lada pile ya ka bomdei kini kim jutre ban sim kabu ban ya kersumkti kini ban ya ka ba kersumkti la ka basyong ha ka caka persya ha kinong ablang brot bapa ka keti haki ka kelakum kato ka football stadium jong ka FIFA jerngam sak kamadan wat lada dei tang artificial top kinong bot jong kinong ablang brot bapa wat kilang brot jong kiru kilong kita kilang brot ki bakwa ya ka hok bat ka jigi shisha bat ka dot nut jong ki ka slur kum using na kata kadau kiong like father like son like shifat like chip ken mau ha ka temple of democracy ni don kam ya kinong ablang brot bapa lada pikot bapa ya uba Aisyah Aidot uba baha ya uba Aiket Aibiar uba baha ya uba Ailet piknik uba baha ya uba Ailet akolan pikot uba baha ya uba Aijan sukor neki blanket uba baha ya uba Ai pressure kukar kumta terter tangkata kamut pila syapan thame kabamut pila pha da usnyang syaka temple of democracy haka jaka untau an untau pisa bat haka jaka untau polisi untau berni penban syaka temple of democracy pha ya kibriu ki pamane ya upaj ba wat ubadang rit ka kerdan puleru ula bantau an ula bantau polisi ka jela me khlia jomni kapor kalapoy bangin yo ya ka temple of democracy in letter and in spirit parlo kane gadi kekerwo na imadia lalu bat lada pisngo yahab bat sngo menjur ya kane pila banlaj ya kane ke video bat share syaki parlo chongpi kenang bakin sngo tu ya ka temple of democracy bana bentak gue pat ki video wat klik ban subscribe ya ka tiplang channel kumlai shibun